kejingja ke bahasa kundit baka wei ka Khun Kynthei kala ai de dawai pesak thiah yala ka kmie na banta ban yele kai bot samla jongka. Let's go. Kejingja ke pap kentit baka wei ka kena Kynthei ke badang khat sa snem kerta kala pau perthei hakanong ba lukanau jong ka jala Uttar Pradesh hakini ki lai benai baladep katai ka kena kala ai da ka dawai pet sam thiah yala ka kmie hadin ba kala ai ka dawai ka saya keren barla samla jongka daki kenta man kamit teng ka jukhang yala ka kmie haka wei kamra hakapor bakalit kai bat samla jongka kakot ka khia jongka kmie kala nang sniu namar ka jingdi dek yakini ki dawai pen sam thiah kapala pen pau yakani ka jingja barok away kijing tip babnya sapangkan ka jingja ka wei ka kena Kynthei ka badang khat sa snam kerta ka bana Krishna nagar jong ka nong ba luknau ka bajule man kapor lain ne sauteli ki dawai pen sam thiah ha ka bam jonga kmie jongka hakini kilai benai baladep ha ka wei ka sni ka jingkot jingkhia jongka kmie kala nang sniu hadin bala eksamin do doktor lalap bakala di de dawai peni thiah ki ba he ha labun benai hadin ke jingkeli ka ba ting da ki ba hajing ka tay khana kalakam bakala ai de dawai peni thiah yala ka kmie man kamit nalor ki dawai peni thiah lalap ru ki bilor di naka kala pat pau ba samla joka ula ai kini tiar baro ka juya kendu yaw samla man kasni hadin baladep wai school haka wei kasni ka kmie jongka kala kem yaka bat kala sim no yaka mobile jongka kini ki dawai pin yo thiah bala tip kum ki pil kala klelang haki jingbam ka khana rungkat tatu samla jongka kila thmu ban pin tu jat yala ka kmie kala yo ki dawai pin yo thiah nau samla jongka bat kala klelang yaki haka jingbam jongka kmie ban pin yo thiah yaka hadin baka kmie jongka kala yo thiah kacu ya keren barla samla daki kenta man kamit teng ka jukhang yala ka yin kasem bat ka julit kai saba hadin ka ni ka jingjia kala pau perthei ki bah yin ki lai jingmut halor ka ni jaka te khna bakin phano sakitaka ari kun suet ko bless you ngisi ko pat haki wei pat ki video